Gumbi hadu mentai kabala bantung kam gi workshop de gumbi department gumka health bat ka PHE bagi department ni department giwan ka scheme baga department gudon kam gi non tei mentaban pentelun itu scheme Uba the sparsing rani ubalapan jing tepat jing shai halor ka jing pentre kam ka sorkar jilla ya ka roster mangker pang ya ki breu ka jilla ha ka thung kam thung jam ha ki tana babon jat jong ka sorkar lingba ka hok ten rai bantep right to information RTI ulayo ik jubab na ka tana tre kam personal jong ka sorkar ha ka bal jubab ik jing kali jong u Uni orang ba ula batai bagi don bon ki jing duna ha ka jing pendon kam bat pentre kam ya ka roster da ka sorkar jilla kani ka ati report kade ha kalor ka distribution rosta na kumbiati bi brosyata kam jodon kani rosta te hadin bala IKS dan kani ka ganira ar marak ya state government ti hadin di IKS ngane dan lembaga PIL sumato PIL ti kal pelong ya ka high court ban penmi ka ordar ka sandarik banai basau araja arkoa ti kani ka ordar kedai be kejing penbor eksorkar ban ora ya karostar namanta ka thep kam nepjan hapoga mekhalia kumus kan mau pi ba mekhalia ka don kat kum ka distribution kat khandai spa nyu ai la fen shai ba ka don ka distribution namanta ki khasi jantia ba garo kum pa 100% namanta ki WKST BKSC but kat 100% ba ka dei namanta general ti hebai ka dei bros kata desya ka ya kani namana ka government mekhalia kam pentri kam ya kani ka distribution register ti imat klapelong ya ka benta makane di kanti namar kumbalong hi ka uniform reservation ako India hi ka rosta di bandon be makade kamram jing office ban mentin ya ki record aba tep kam tak jam hoi bros kata ngale ya ka linti ka babahan dari kam de pat kanti ka badai dari menta da jing I board jing I direction da ka high court ti menta makade kamram jo ka government of Meghalaya bande ka linti ka badai de pat ya ka babahan ti habede bagani ka order na ko high court ka pelong ka government of Meghalaya ban fai affidavit hapo high court ba na kaliang ka government of Meghalaya ka pidang subha halor kani ka hukum jong high court ban pentri kam ya ka rosta ti kani ka rosta ka de kata ka benta ka ba maniki office ki de menti ni record ba thung jam nam taki brio ki bade na do journalist ki SC ST UA bat ke na mentai genuine tribal hapo jela jungi ti habede begane katkom kane ka order berkane affidavit ke bala ai da ka government of Meghalaya spo ka high court ka pausha ba hine ka reservation style will not be applicable vacancy filled by transfer or deputation or by promotion kata makam trikam ni habede ber transfer ka deputation promotion habede ber temporary appointment nya beta ki employment na beta sapo san sni ro kane kam trikam kane ka rosta ti kane habede berkane ka jing thung kam nam ta kini ki workshop staff workshop means subuh benta kuma PHE apa ka health department mabun hani ki department mabuni ka wan na scheme ti berbori ka scheme ka shuan lamsom tu te ginong tre don kam bantung ki workshop ti gumbi hadu mentai ka bala bantung kam ki workshop de gumbi department gumka health bat ka PHE bagi department ni department ki wan ka scheme baga department don kam ginong tre mentaban pentelun itu scheme ti kumjura nam tahi contractual appointment kani ka roster kamlong applicable na benta kinong tre apo Meghalaya ti habede bat kani ka benta habede bat kani jing tre kam jing ka roster pade hoi kadon ka bakani ka roster kamla ban tre kam habede bat kani ki person with disability kani ro ka roster kanom tre kam kani ki khun ki badan ka jing khotmet nadu badangkha kani ro ka roster kam tre kam ti habede baka kaba tikana ban pensaya pieng ne ka de na maria wan kan de kan ni ka rosta ti ka department kala ai da ka order ba banang ne khmat la da wan ke advertise ka vacancy la ne jing ka recruitment thamai da hapo di MPSC DSC shwa ban ai advertise ko kubar nan ka kamram jo MPSC DSC la ne department gi de pentip shwa sepoka personal department adien ba yo jing bit na personal department ti gani ka department ne MPSC kala ban advertise ya ka post ta banungkong ka ba ka dei ba kini ki head office kini ki head department baro ki head department subu kum ka directorate
directorate nanta kum ka chief engineer ki head office kamut dese kum ka high court kum bi tu sni ba high court kalak post si shpotali laingut ki yo ki khasi nyungut ki yo karo te baro khot nye bu jinggali balai kalong kum ne halo lor kanika rosta na ketika pada pentrikam nangkong e rosta ngi i ba kadega ka high court of Meghalaya te jinggali balai kalong kum ne kum ka nika orda na ko Meghalaya government of Meghalaya ka ong ba kini ki head office ki deben pentrikam ya ka rostar na du usnem nyu fuar ki deben khali yang ki fai bar khot kat bala ai ya ki fai ki deben thlil bar khot na du usnem nyu fuar hadu ki batung thamai menta